khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Executive Engineer ka tnat PWD ka National Highway, u Bah F Umdor, u la kubur ba haduh mynta hi ka jingpyntrei ban siang rong ïa ka surok Nongstoiñ Sohpian ka dang don hi ki jingduna, hynrei na ka liang jong ka tnat ka la kyntu ïa u contractor ba un ïaleh ban pynbiang. Ïa kane la pynpaw da u Bah Umdor haba kren ha ki lad pathai khubor ha ka sngi nyngkong ka taïew, hadien ba u la pynlong ïa ka jingjurip ha ryngkat ki artylli ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People bad ka Khasi Student Union West Khasi Hills. Shuh shuh u la ong ruh ba ka jingwan jurip ka jong u ïa katei ka surok ka dei hadien ba na ka liang jong ka tnat ka la dep ban bthah ïa u contractor ba un pynbiang, hadien ba ki la lap ïa ki jingduna haba wan jurip mynshuwa. Kumta ka jingwan ka jong u ha kane ka sngi ka long ban pynthikna la hato ka la biang ne em. Hynrei u la ong ba ki dang don hi sa katto katne ki jingduna, hynrei ka tnat ka kyntu ïa u contractor ba un pynbiang. Ïoh ban inspect biang ïa ka surok namar halor ka jingud jingnam bad ka jingujor na ka liang jong ngi jong ka FKJGP bad jong ka SU jong ka West Khasi Hills halor ka jingbym biang jong kane ka surok kaba la pyntrei lamta jong kane ka na Nongstoiñ sha Sohpian. Te katkum ka jinglap jong ngi ha ki por ba la pyndep ïa kane ka surok ngi thaw ba katkum kaei kaba don ha ka DPR kane ka surok sha ka duna. Te hynrei hadien ba ngi la na ka liang jong ka office ki ong ngin pynbiang sa wan ïathaw ryngkat. Bad ka dei mynta ka sngi ba na ka liang jong ka office ki la ong ïa ngi ba ngin ïathaw lang mynta ka sngi. Bad haduh mynta ka sngi ruh haba ngi wan ban thaw ïa kane ka surok ka dang don hi ki jingduna. Ba na ka liang jong ka office ki la kren ba jingshisha la ong ïa u contractor ban pynbiang ïa kiba duna baroh. Hynrei kat haduh mynta ngi lap ïa kita ki jingpynbiang kim pat biang. Na ka liang jong ka office ka la kular mynta ka sngi ha khmat jong ngi ki nongïalam jong ka FKJGP bad jong ka KSU inspect biang ha kawei ka por bad na ka liang jong ka office ka la kular ba kan shim khia ïa kane ka bynta kawei dei bad kane ka surok. Bishman. Ka i hi te long ki ong beit namar ba ka dei tang ïa ine i width 3.75. Te mynta ngi la ïa mynha kane ngi la ïa wan peit ki la bun kiba duna te ngi la phah pynbiang. Te mynta ngi shu wan check ïa kata kan ba ka la biang ne em. Te ngi lap hi hyndiat hyndiat ngi bym pat biang. Te mynta ngi dang phah shuh ïa kine contractor ba kin nang leh ba kan biang shuh na kita kiba ngi